Aku blai step bakaman bat pernah ya pi baro kinong page bat kinong snap. Ya kanika channels jong Good News TV. Lengba ka program One Ban Mane. Haka gerteng utrai unong pen imay jungi u Jesus Christ. Ngikot ngi wer ya pi baro haka nika step. Tungin ya syashkor ya kaktin jong blai. Kabanta kabanga shim. Kum kanong rim. Kata naga gospel kat kum Matius kal nong kaba nreu kat khot lifestyle. Kiktin jong blai ki ong kumni. Namar kata wat kuslai. Nagamanta kabalashai. Nabakata kabalashai. Kan kuslai nabanta lakajong. Yakasngi kabiang lakajong kabasniu. Kapang kabangabu. Bat pensyong nung rim yakaniga division ling bakaniga stem. Kalong laniga day syapang kajing kuslai. Hagini singi kibamanta. Kipara samla. Lani ki parlok ki be eja jongi. Laban ong ki mat shibun ki jing kuslai. Namar ka jing kelas tet jong ka pertei. Lani ka jing kelas tet hake imlang salang ka bangi im. Ka jing per hake jing mut ki jing perkat. Bat ka jing don shibun ki jing hake jing im. Klam da jar kerteng ya ka nu kata ka jing Katkum na ka psychology kani ka jing kuslai la ong ba. Ka kta jur ya ka jing mut jing perkat jong lanika kaktaru ia ka jing day lanika kaktaru ia ka jing im ha ka ban penya day pat ba kani ka bentana ka gospel kat ku Matius kal nong ka ban riu la jutem nagi kot jing tho ba ka day ka benta jong ka jing tu khana lani ka jing alap jong Jesus Christ halor jong ulum le ya ka ba ha ka tin nong we ki ong sermon andamau kani ka thop nadu ka landong ka basan hadu ka bahnyau ka deiru ka jingelum lang jong kibreu lani kinong buat jong ha ka ba ki shashkor ban snap ya ka ka ba u Jesus Christ u hikai lani ukren da ka ba hikai ru shphang ka jing im ban yan ban tip ya ka ba lani ka sniu ban tip ru ya ka akor bat ka burom kamtam u hikai ru shphang ka jing im bakan jaman sim bat ka jing don kam ha ka hima ublay abang ipuli na kini ki banta ngin yo ayu ba Jesus Christ u khang ban le lani ayu u hukum bangin day ban le kum ta na ka ni ka dokhat ka balai pusaw ka dai rush shi banta na ka jing tu khana u Jesus Christ halor jung ulum ha ka ba u hikai ki bru kum no ban im ka jing im ka bapen subha ya ublay ha ka ni ka bentau jisu ukran shapang ka jing kuslai bat ka jing shania don artli ki kintin lengba ka jing suthu lani ha ki kintin Greek shapang lani shapang ka ni ka jing kuslai la batai ba ka ni ka jing kuslai ka dei ka ba ki khot ha ka kintin Greek ka miremna kata ngila ban yo jing shai nakashiti ka banikong upatras kal nong basan ka khot ban yo bat ka wei pat ka kenten na tin Greek ki ong ka mirim no ya ka baki khot khuslai ka taru ngila ban syam na gospel kat ku Matius kal nong ka ban riu ka khot arpsan bat kal nong ka basipo ka khot ka bakhat khandai lang baki ni ki kenten bunsen ki kenthop ya ki jing perkhat ki bambnia ni snukhia shapang ki don bonru kirukom ki babatai shapang kani ka kentin wat kuslai lani jing kuslai don ki baong wat perkhat ya ka balashai don ki baong wat penbun kam ya la ka jing im hanrei barlok be u Jesus Christ habu ong wat kuslai kamut baga jing kuslai lani ka jing shapting ki to no ya ka jing kemen bat ka jing so ba ha ka jing im parlok in tungin shania au blay baun sumar ya kata ka lashai ya ka bangi ngima bantip kum kita ki banget lingba ka ni ka dekhot pat lani lingba ka ni ka gospel kat kum Matius ngila ban suthu ya ka ni ka jingkai u Jesus Christ bakum ki banget lani ki Kristan kam dei bandon ka ni ka jingmut jing perkhat lani kam dei bandon ha ka jingmut ka jing perkhat ya ka ni ka kentin lani ya ka ni
kabaki ong ka jing khuslai namar kum ki kristan langit bagi latip ya ka jing in bat ka jing isnei jong ublei da ka bashania a ublei ba unsumar ya kata ka bangim ngi kum ki bangai nyemla bantem hari ka basungsi kalong bagi breu ki ba khuslai ngila ban ong namar ba kim shania ya ublei ni tip ba ni de ban tip ru ba kum ki bangen ba ublei ulong ukpa uba yangi ublei utip ru ya ka lawe jungi uyai pet yang aya phi bat udon ru ka jing thmu naga banta ka jing im jungi wat lada nyim tip ya ka ka ban jia la shai hari ka basu tanat kalong ukular bandor lengkat bat ni man kapor bat u ai ru hangi ya ka ka bangi don kam kata ila ban syam naga gospel kat ku Matius kal nong ba arpu pra kat khot ba arpo ki kintin ki ong hang ni hakmi ru ngalong rengkat bat phi halakasni bat kasiti jong pol si ki Filipi kal nong ba saw kat khot ba khat khandai kaong ba ublei upendam ya ki jingkerdu jong phi baro kat bakum ka jingkon reis pa jong u hakaburam ukris parlok wat airu ba ka jing khuslai hakalawe kintu ya ka jing suk jonga bat jong phi u Jesu u ong ba ngila ban job i ki jing khuslai dakini ki rukom kawe galong ban wat chua kabamut kampen le jumut ya ka hima ublei kani ka murru ban le ya ka mon ublei kumpang ngiduai long kamon jong me ngitipru ba haba don ka jing it ya ublei barok ki jing khuslai jungi laweng no namar kata ublei u it yangi bat kumta kadai yanga ya phiru bangin it ya u Jesu u hikairu bangila ban job ya ki jing khuslai da ka bangin om perkhat ya ka lashai lashisni lani ya ka bansawan namar ka tuno ya kata ka jing im ka badon na preng ka jing im ka jungi kata ka jing sok sisen perkhat ngila ban ong ban ba ka bor perkhat breu kamla ban syempang ya ka bansawan teng ha ka jing long breu ngiting hadu kata ya ka ka ban jia la shai hadu bangi snow bangi mla ban ni hadu bangi snow bangi la syate syakum hagita ki jing khuslai bat ka basusi hagi ni ki singi ki bamenta la ban ong don ki para mesim tang na ka daw ki poish ki jing bam ki jing di ki bombin namar ka jing du no jong ki ya ka jing suk ha ka jing im hari u Jesus Christ umaham yangi bangim dei ban ailat ya ka jing khuslai bakan krino ya ka ta ka jing keman lani ka jing suk ha ka jing im ka jongi perlok bai ka tin jong blei ya ka bangi la ban syam na gospel kat kum u yones kal nong ka bakhat riu ka khot balai pulai ka kren syapang ka jing suk ka bala ai do Jesus Christ wat hapeng ki jing khuslai lani ki jing susi ne ki jing jenjar kum ta perlok bai ka jing suk ngin la ban ong ba ka dei ka jing ai na blei hari abangi khuslai pat ya kata ka lawe ni du no ya kata ka jing ai ka ba ublei ula ai hangi ni du no ya kata ka jing ai ka ba ublei ula ai hangi u Jesus Christ ukwa bangin im daga jing suk hagi donu jungi daga bashania bangi don hagi ti ka jing penya jong blei kani ka gospel kat ku Matius kal nang ban riu kat khot ka balai psau ka khot yangi bat ka pen kan mau yangi ba u Jesus Christ ukran yakini ki kintin hadin bulu hikai syapang ka jing shania ya ublei na ka benta ka jing don kam ha ka jing long ka jing im jungi kum ki bangen la ka long ha ka bam ka di la ka long ha ka kup ka sam lani la ka long ha ka ya ka jaka sa jaka dam ka jungi ngim dei ban khuslai katkum na ka ni ka jing hikai jong u Jesus Christ lingba ka ni ka khot la khot ru ya kinu ki badan apeng ki jing khuslai to pin perchang ban sange no ban khuslai syapang ki la ban ong ka jing khuslai syapang ka la shai ka la yo iru kum ka wei ka jing pen mensau la ni ka jing pen thot yangi
Naka ka ba ublay ukwa lani ukwa banle lingba haka jingim jongi. Kumta perlok bi je ka jing hikai lingba kani ka dekot la ban yo I ba ka jing kuslai kam don bor ban pen kelai ya kalawe. Hari ka don ka bor ban pen jot ya ka jing sok haka jingim jongi. Iwei pi iwei. Kani ka bentang ka khotru ya ki long ying ki long sem. Bano mailat ia kata ka jingku slai na kamenta kalasha ila shisi kan te kan kum ya ki long ying ki long sam ki jongi hanoi kum ki bange tongin shania ho Jesus Christ ling ba ki jing duai da ka jinge ha u bo un penya ye ki ai ka ba ngi ngidang sa hapne jong ni ka sla perthei u blaim kur khu ikini ki kintin ki bang yo ban slok ling ba kani ka step ka ba menta nakam tak buram jong blai amen tuin pai shu blai ha jing duai kumne ya blai bat kupa jing bab neng abang yo ban slok e ka tin ge jong me lani ban ya plu jingmut e ka tin jong me wala ka long ka belengkot e ru hari ai ba kita kinong snap kinong skor kin yo pa lani kinong pet ling ba ka channels kin yo pa kin yo jingker khu ban ka tin ge jong me ru kan yo jaka hapdeng jung kiba pet lani ki basngap hang nu habakidon khamtam atrai habaka jingsneng lani ka jingken tu lengba kani ka kubor kabang yo ban pensngo lengba kani ka stem kalong shapang ka jingkuslai kumta atrai ngi nget scam ken yo pa wat ai bahaka wei pa ko wei ka mensim jungi kumki banget lani haki para mensim jungi ki badon hapo jongani ka imlang saklang ka jungi kin yo pa kin shate shakum hapo jongani ka jingkuslai ken yo pa hari ai baga jinglai duk lengba dau ukun jumi Jesus Christ kan long haka jing im jungi sngau atrai kini jing duai jungi na bah kerteng jung Jesus Christ ing duai ni pan amen